i jait ko kamnu hi poi thaw dei ka. Dei wa sih sarok la sa block. Dei miet sarok la sa block. Dang ka test step yo. Sa block hi. I wan man last yo. Rap lane poi le duna kari ha. Tang tip ni daw sa block tip no entry mo. Wa or khyndaw mo. Kam sini thaw nong yo do riat bait. Te tip der ka mo. Li pait la chon hi poi ka. Te nga da chate haw ka tu da. Kar poi thaw da man artia ko kar poi thaw pynhap kopsar. Te sodong liwan ni le mo. Li nang tane ong phi wa charing re ni ka lom ka ba em or hap ka. An pe ya ni ka block te daw sket ya yo. Tai tai trui ni khyndaw. Ni just BM hi tang pan driver ki re yo. Paru kre ko paru wan driver. Tang dang lai ai tai ha jan or ka ja tang pait. Amin lai yo pe yo phi. Lai te ïa lai lut i kari tip re mo stai ïa lai ki mo wa ïa kwah ki ïa kine ïa ïa smat ïa ki tai na neng mo. Kari da da bono da ïa start ate. Ïa lai ki i da amir poi kari u ni wa wa neng neng jur sate bok kari chit. Lut bitri ïa ka bok kari lut ne da ka le. Na bon kari kari u da start ku da la overtake la lut ne da palat ki. Ai lok ka thaw na le ka dang dei phir ka pait. Ka thaw ko sit u kan chai na duk tene tang nong. U lai seni bi kte u slip bait. Da kor i kura slip ba de trok lok tene da kte. Kor sa kte sa ka leng leng bait. Bon teli thaw kte. Na duk ka border ko. Sa duk sarok sa di chapoh chnong. Chapoh state yong ki le. Aha. Chapoh state yong ki le. Si haw. Sedu seni wa mi ate wa yen le or ma or or ma or ka lom. U sarok wa ar len sa shi len u niamu. Yo, pai ka jingcharing ka lom nong. Yo, wai ta ta sana bi le yo. Ta sa shi len u hana yo hi amni double lane, o ar lane le, double lane le. Katu yo hi, hini la ar lane u sarok katu shi lane u. Sai na wan kari na wa da duk u yen. Pai peli tang tang ta kari la tene kor ka ya yo. Pai te ka driver. Hong driver khlo ne kam ta jai bot ka yar ko. Da kai kari pareng. Chynna u bot na liang ani mene. Tip sawira. Yong mato, yong mato. Ada ka chnong Nonglok stain lom. Clear kar pi na kalai kari ada wa tengit ïa kari. Jur lepo. Ulai kharu tayar sini. Yo. Kharu tayar. Diam kharngang ulai sini ni sarok ni. Pha benyui. Dang nin met paralok poi thaw hini da sia. He tu kabar phone wit ma. Pait ka bumper is na de ra jur kte sarok sete la. Ka luti chngai sang ko lai. Te hini poi ma ka jingpynïoh yong ka map mo wai ai pynïoh yong ka location na chalan. Te tip u pynhap hini ma ïoh i ni bha teng teng pha ka siwin nong. Ïoh. Ïa te ïa rang ni ni do yong kte ïoh. Ko ïa post ha Facebook ïoh follow nga Facebook da chem ki. Do yong kte ïoh chandur hini. Te tu de bon hap le ko u ngop sarin met. Terpal le da jet. Kam ong phi ong nga bang phi nin. Ngiat ka JCB. Sa do stu de set kte ïoh. Te pai terpal le em em lait te biang hi. Kena la jia. Jngai sang da luti lai. Che dekho. Jingkte na. Sebab sa si sebab.